Ki Riew Ngeit Hindu ha Meghalaya kila rakhi ya kasngi ga bekerpang jong karam mandir ha Ayodhya nen kasngi da ga bathang ya ki jing shai ki jing pemethai bom pataka ki jing bam thiang ki jing ais ngobha ha ka ba kane ka komle ka long sanriem bat ka Diwali ki Riew Niam kle lumlang ha ki Jaka mani blei ban le Niam ha kane kasngi ha ki babun na ki Jaka mani blei la sakhi ya ka jing yerwai bat ka jing le Niam puja kane ka jing rakhi kala ai beteng ha ka por janmiet da ka bathang ya ki jing shai ki bom pataka bat ki wei ki balong Bynta jongka ni ke jing rakhi ha South West Garo Hills ya kene ke program la pelong da ka BJP Mandal Committee jongka South West Garo Hills ha ka bala pen ipat ba ya ke tei ke jing le Niam